Kublai phi baro shaka thup khubor jongi kedon Bosco Media Network. Kimat ki pakongsan mentaka singi kilong. Yu kejat u Abhishek Banerjee Shillong. En sedang siu by penek klau ke sorkar jela. Sedang jurip jaka ban penyat lengba ya upai gas na Assam Tripura. Ban ai buram ke School Saint Anthony siki samla ki bala job baha hak exam embos. Bat mentai ni apaj ki khub ki ba khambania. Unang baar ka kerdan hadien ka Mamata Banerjee u Abhishek Banerjee General Secretary jangka All India Trinamool Congress AITC ulawan poi haslong banya kendo ban mat phang ki kampen yar ya kani kaseng bat kinong rangba jangka hani ha Meghalaya ki ba kunthop yu Dr Mukul Sangma ba Charles Pengrop lapadiang buram yu Abhishek Banerjee da ki rekhod jangka ni kaseng ki bala mi khmat iki rangba kilong kumi bat ki samla shenrang bat kenthei katu katni teli ki surak hakidong ka sor Shillong kila kawe baro shilenger lenti da kila ma kaseng AITC ka jingelang hapadeng kinong yalam rangba ka AITC ka long ha State Central Library kala rai ban tur shakhmat hagin ki benai ban wan ban penrung dekhot ha baro ki constituency jong kani ka jela ka jingthmu bakongsan ka AITC ka long ban wanra ya ka jingkala ha baro ki district ka than Lammingi kari India. State in charge, Dr. Manas Ranjan Punia, a leader of the opposition, Dr. Mukul Sangma, to this August gathering. We are immensely encouraged today with the presence of our honourable members of the Legislative Assemblies, the honourable members of the district councils, district presidents, coordinators, conveners, block committee members, our members from the Mahila Congress, the Trinamool Youth Congress, members of the Students' Wing, and all our beloved party workers. Although elections are 6 months apart, but come what may, we have the people's love and affection. And in democracy, people say the last word, not the ruler. So the kind of love and affection that we have experienced in today's meeting, I am overjoyed with your love and support. Ka Deputy Commissioner East Khasi Hills, ka Kong Isa Wandaralu, ha ka jingelang bakerpang ha office trekam jongka, ka penbena baka sorkar kan sa sedang ban siu by penek klau syaki beriu shimet, ki kenhun bat kisnong ki bala IT ya ki jaka, ki lum ki them, ban penek pensa ya ki dieng ki sit, ki klau ki betap, na kebenta live post nam lenter. Haka khatlai tarik mentau benai, menteri rangba u konrat ke sangma, ula plepat ba ya ka skim batamai bala jer kerteng, Payment for Ecosystem Services lani ka PES. Ka sorkar kan siu prahajar tengka shi hektar na kebenta sansnem. Hadien kata, kan siu san hajar tengka shi snem shi hektar ye ki jaka balong klau, ki bala register bat ka Forest Department bat ar hajar tengka shi hektar ye ki lau kentang, lau adong, ki klau badon ki jingking jeri, ki klau ba kenrei ki merat ki mereng. Ki try jaka ki bampat register bat ka Forest Department, ki la ban le no knang bakin yo ye kini ki jingmentoy leng ba ka PES. Ka jingthmu bakongsan jong ka PES kalong ban penne ye ki klau ki betam, ki ding ki sit, ki sentiu ki skut, bat ki merat ki mereng hasla jong ka me mariang, na ka benta ka jingmentoy ki long dien mandien. Kani ka jing bay pisa jong ka sorkar, kalong ban yarap ki try jaka ban penne ye ka klau hakinong kenti jong ki. Kitra jaka hakisnong khaput berka Assam ki badan Hathamri Bhoi district ki bakan thup ya rong hilik Kongwing Than Umdan Shadu Maubri kila Ojau Deputy Commissioner Nongpo halor ka jingwan jurip bat budak hi jaka ka company Indra Dhanush Gas Grid Limited IGGL ban penya je pipe ring gas na Assam Tripura lengba kisnong bat ki jaka ki bahab Hari Bhoi district West Janta Hills bat East Janta Hills. Penban haka jingalang bat kitrai jaka kabala long haka arpu prata de ujeliu udisi ulami jendat na kata ka jingakren klem da sengap hadu bakut yaki jing o jigi trai jaka ulapha da u additional DC bara borlang kharbi khiu banyakran halor kani kakam kaba klem poi shei ru ka jingalang kala pulom haka bagi trai jaka kiloong bakin omsha yaka IGGL ban pruidak haki jaka jongki
Lasenran ki trai jaka daka Ribhoy Youth Development and Social Organization haka jingalam uba Arnold Sinkli President ban yara biki trai jaka ban pensha yaki jing e jengki hakmat udisi kali ke chungki te kat kum ka jing yo jing tip ke chunga haka por bangalong rumba snau te shwa ban survey ila pha ka we ka chithi ba in don rengkat bat ki te haka to ka si ngala lek pen I haki tu ki kita ki pentor lan ki per ki ba ki kerteng chung kita ki try jaka te haka sin ka baar baki wan survey ngalaong ya isar pi kan dia te hato kalong masar ba pi pentip tang yanga henre nga klem la ban pentip ya gitu ki try jaka hato ki syahi nga keli yaki te ong penban yang ngaba katangin pensiu ya kador iong kumta katangin pensiu ya kador bat kumbaong meneru ngala ya keren ngala ya thu ba hadin katokat ne singi bang ya kendu biang ya iba ngakeli te katno sar ba ya kata ka dor ka ba kin ai kata ka company ngakeli te mei iong ba ya kata tingim patla benrai na maringhap kelishwa na po revenue banang bentak itu kijing tung kijing tep ngihap ban kelishwa na po horticulture but agriculture iong kumta te haga jinsha shwa ban tre ja ketika ka pipeline ane ka teka company lade ban pendep shwa ya baro ki kijing don kam lade ban pensung thu shua yangi ki try jaka karum kami jengki kali na krum ka surok ramau hathan sunapur kadang yat suki jai na kadaw bakawe ketrok kala sakut bat snew hapdeng surok ki pulit na kyang outpost kilaya le kat bala ban penyat bed ya kalet kawan jengki kali hakani ka jaka ki bor pulit ka east Janta Hills kila kerpa di kinongnya kali banum tenru rak henrei ban yat don akor halakapang bat kapali ka St. Anthony's High Secondary School Shillong mentakasngi ka arpo khandai tarik ujeleu kala penkup burami ki khna ki bayo bat ya karang ba shakmat haka SSLC bat HSSLC exam hajar arpo bala penbana dangshen da ka Meghalaya Board of School Education embos kumban shupen kan mau ka St. Anthony's High Secondary School kala yo ban se khat henriungut ki khna ki ba bat ikini ki kerdan hakini ki artli ki exam haka SSLC saungut kata haka 2nd, 16th, 18th but 19th rank. Haka HSSLC art stream laingut kila yo bat haka kerdan 3rd, 4th but 8th rank. Haka commerce stream henriungut kata 1st, 4th, 5th, 8th but arngut haka kerdan bashipho. Haka science stream laingut kata haka 5th, 7th but 8th rank. Lapen ku burami kini ki khna ada principal ka school Reverend Father Anthony Khargongor bada vice principal ka school Reverend Father Anthony Walang haka jeng don lang bat jing sakhi ki kimi ki kpa jong kini ki khna kinong hikai bat ki khna jong ka te ka school lapen song shet shu ekani ka sngi na ki jing shat bat ki jing roi na ki khna ka te ka school haba ajing kran de ki ka tu ka ningut ki balayo bat yakini ki kerdan kila yaro ek jing tre shitom bat jing IT lade jong ki nong hikai kila ajing mud iki para khna bagi de banlong ki ba minot batre shitam bat bandan kamon baskem bat ban shania ha uble ban yo khet yeki so ka jing job ha ka jing im parents and my fellow Anthonians, first of all I would like to thank God the Almighty who had blessed me such that I can stand here before you today. I would like to thank the school for organizing this beautiful program. My gratitude goes to all the teachers who have taught, guided and motivated me in my journey here in St. Anthony's High Secondary School. Special thanks goes to the teachers who have taught me in class 10. Friends, we all are youngsters now. And at this age, we may be carried away by certain emotions and thoughts which might lead us
to the wrong way and also distract us from our goals and studies. But during this tough phase, we are not to get distracted, and we always have to work hard and be dedicated towards our goal. And we are not to forget the hard work of our teachers and our parents. Pada kitu ki kubor ngilapoi syagabakun, tar hadu bangin daya syambiang kublai shibun. Ka Don Bosco Youth Center, kawan ra syapi ya ka computer course bakar pang man lagas ki sanjain. Nadu ka por khandai PJ, hadu kan RPG. Kajin mu jong ka ka course bakar pang kalong, ban ailat egido ki khna bamyo wan sheki course balong ha ki singi poya. Khamtam kito ki bala trei. Batrei kam sarkar ki khna don school man lagas singi poya, bat kito ki khna ki batrei ha ki singi poya. Ale wan penang komputer bagyo ika certificate tang hapo arbanai. Ka Deputy Commissioner East Khasi Hills ka Kong Isa Wandaralu ha ka jingalang bakerpang ha office trekam jongka ka penbena baka sorkar kan sa sedang bansiu bai penne klau shaki briu shimen ki kunhun bat kisnong ki ba IT ya ki jaka ki luom ki them ban penne pensa ya ki ding ki se ki klau ki betam naga benta lai post nam denter. Haka khatlai tarik mentau benai menteri rangba konrat ke sangma ulap lipat ba ekaski bathamai balajer kerteng Payment for Ecosystem Services PES. Kasorkar kan siu prahajar tingka shi hektar nakabenta sansnem. Hadian kata kan siu san hajar tingka shi snem shi hektar yaki jaka balong klau ki bala register bat ka forest department bat 8,000 tingka shi hektar yaki lau kentang lau adong ki klau badon ki jingking jeri ki klau bakendrai ki merat ki mereng ki trai jaka ki bampat register bat ka forest department ki la ban le no khnang ba kin yo ki ni ki jing mentoi leng ba ka pes ka jing temu ba kongsan jaka pes ka long ban penne ki klau ki batam ki ding ki set ki sentiu ki skut bat ki merat ki mereng hasla jaka me maryang naga benta ka jing mentoi ki long din mandit kani ka jingbei pisa jang ka sorkar kalong ban yarap iki trai jaka ban penne eka klau hakinong kenti jongki. Hakasian ke Ningkong rakhe ka balang Catholic snong mau ka jam ya kasni buram upalus bakhut ubadai unong yada jo ka balang hakane ka snong. Kabalang Catholic mau kajam kabahap hapok ka jingpet jingkmi jaka Blessed Sacrament Church Latlingkot Parish kala rakhe menta kasngi ka arpo khandai tarik ujilio ya kasngi buram jang Paulus bakhut baru Petrus bakhut wat hapdeng ka jingpenthut jangka Maryang bat ka jingjur jang uslap layo ban sedang ka program da ka ba penher ya ka lama jangka balang snong kabala ainam hapok ka jingyada jang uri khut Paulus Apostol bat ka jingrwai anthem nakipa riunget layo sngoru eka khana lengkot na irang ba balang syapang ka jing em jung Paulus bala penbu da ka mas bakhut da upada rangba Reverend Father Edward Sten ubalong uparish priest jang kalat lengkot hakani ka sngi kraw la pen baptist thmairu eki shupongur kinong persang ki badai na kanihi ka snong layo ru ban ai ki jing ai sngo bhara ka seng samla Catholic mau kajam cheki lajur ki bala depriang don burom eka sakramen kentiu kurim bat board seki program bapher na ki samla kilong kumi bat ki heparit ban kertiang din syaka menor ka balang Catholic kalawan yu kejat ningkong hakani kasnong dei hadin saw lani sansnem bala sedang ya ka Resurrection Church Penursla Parish bat hadin bala pen kelano ya upur usam jaka Penursla ka balang mau kajam kala hab no shalat lengkot Parish bat dei ka por ba Most Reverend Victor Lengdo udang long uparish priest jaka lat lengkot layo bantai ya ka yeng mani ka bala ainam ho Paulus bakhut hakasnam khat khandai spa khandai phulai menta kani ka balang snong kala roi sha lai pho tli ki yeng kristan na ki nyo pusan tli ki yeng ki badan hakasnong la penkut ya kani ka sngi buram da ki kentien sneng kentien ken pham na i parish priest bari catechist jang ka sub district mau kajam ka student
ne philasim thu wala da kadai kasin ka banakong kan ne philale la chem snem le te nganong usla pro usarang namar bele ha thap ki bra khai rom niki ini kapor dan bag ni jing ai subag barit ke jungi oh bayam nam hi yin yo i mo to sim lang ha ka teng yo pa pot yo phi mo sim na jing ai yo padan perku ya kayin kasem di piro to pelong kayin kasem di pi kayin kum ka jung Abraham Isa ku Jacob ha ka ba uglay sa ilanan ti pi ha da lema Ka United Democratic Party hakasni balang kala priang burom ya UMLA barim ka Soyong ubadairu menteri barim katanat kampo yen ka jela uba HDR lendo hakajing sakhilang deki hajar mut ki padba kumban shupai din khendiat uba HDR lendo ulami no na kongres kaba udan baro shikatta kumu UMLA bat kumu menteri ka sarkar jela ya uba HDR hakani kasni da priang burom da presiden ka UDP badairu ulam phang ka yen dor bar thauan ka jela ba met ba lendo Rengkat kajinga dandang General Secretary ke parti Dr. Jamino Mautho nalor ki MLA bat MDC jang ke parti. Kaying kabla sensya Shwaban wan ka politics Shwaban wan ka jela ka state ka jungi hakabagi porman shwa kidangdan tan ki hima Wasensya bagi lendok kisin, baka yeng kejungi, kata karena kayeng jung karena sensya. Baka juang boro-boro, baka yeng kejungi kalau kayeng jung sensya, bak lada, biotnya kakti kejungi, kasnam, kantut kasnam jung kejungi. Dah tadi kesini aku abang yaku epi. Bani yo iya pi, hagapa sipor kalau buka trailer, hagapa persai juga ulai ya jengkat batna, katu kat nipor, hari laja ano, lailing apa pi berapa, boleh bahe game isu, yo bawa kopi bakar persai jengki, ngomong compare, kapor kan sepoi. Bat mentah kata geski, coba pipi lagi beri osong benar bola air kira nanti. Sebentar kapat lang, jadi para satu juga, persa juga, sensiar bagi kod ini upapuk, para satu juga bagi kod ini meido memori, pat upun juga, Nathaniel rumah. Warna ini. Yoi, buat kunjung ikpa jam sunsyat. Babaro hangne video pan saki, baka pertega saki. Babangi kum kaye, nilai tendi kawe, bat nginyeng. Nak kabenta jam piu pait ba, kum bagi julang mensua, lada kasun. Bat ngelajuang luar berbor. Arajar kat sangkan riu kat nyo, imahe. Kadai uti bak kamlam jungi. Nama isno yang kumbaye. Ilaw yang tose. One not sekapati Congress. Sisi perkalas udah. Nrei jadi punya aja pada jorong kamsa ina.
Kamu siya yang dalilelu Bang Andi nakapati UDP. Mahal ano ni nakatitmen kemensian. Bang Ayolan ban pediang EPI kumu presiden juga parti. Bat kumu pijong yang kenom. Nado mentah ngal anda penskam nok kenom bah. Nama gilai dong nak kecukusan. Kublai Simon yang kasar ke topi ini, bapilai penuandur, bapilai linjur, ban pediang, yang imahedon bandung sekapati. Kalong ke eke besmusi. Bagi nong hikai sa sisien ki kami madan bandawa yala kahok. Mangina katur bat na workers power ni ai ka jing krisyani ki nong hikai. Na mar ba kalong ka eke ba iklam akor bat ka bala klam ran sisya. Ba ka sorkar haka tu kusin baki yaki. Kala kular yaki. Ba hapo lai teliki cabinet meeting kin resolve na kin penbiang no ikita ki jing dawa je ki nong hikai. Kim don syuk karan karem bantok ya kino hikai. But namal baki hampak lak ban pen urlong ya kani ka jingkular. Sa sisien kinong hikai om tang baki lek ban syong men sngi hang the ki hap syong men met ru nang ban pen pei phang ya ka sarkar. Halor kini ki jing dawa jong ki badadon nong rim shisha. Kalong ka eke pas ngosi. Bahakan ni ka jela jong ni metangi la san post nem bayo ka jela la jong. Hendrai pinda pet hakal yang kekoi kakya, hal yang kapulai putih ke umbang undi, syatu dong. Dang sian ketuka report PGI on education ke bapen biang dakan niti ayu. Kakedau pamangi hamai kalayang ngidon syatrai. But kiwei nak jing tahu ha ketuka report nak kai pot. Kalong ba kabit ke biang ni em kajing kajakat rikam jong kinong hikai. Kabamut baka tulap baki yo hato ka biang na em. Na mar baki biang kinong hikai. Kapuli putih hakani ke jelaru kampoi se Kadang ya satu dong. Om tang baka thok ka syukur kani ka sorkari ki nong hikai. Kamla ban bat tang ya katin baka ai ki ro. Bakin penbit penbiang hapo kini kilai teliki kabinet meeting. Nrei kajuk kadau baki air baki melak ban penbiang ya katakan living wage jong ki nong hikai kade ka hok ka jong ki bikin yo katar ki ong si ong bangim dan pisah kinut ban ong dan pisah habaman la ka singi pak de ki alit penserwa lo ka pisah jong jong piu pak ba ban ya thiet ki kali rem ban it sna ki building ki bator ban ya let sang perthai ban ya wan lam ki consultants nang ni nang tai Hendri ya kinong hikai. Kiba penhek pensan yang ya pi. Kiba pet ya kabha kamiat ki kon jong jong pi. Kim perwa bat kim persangru ban wat ya kata kapisah. Man penbit penbiang ya kejing seu jong ki. Nalor kata pak de kade ka juk ka sorkar. Kaba shim ram. ADB loan, World Bank loan. Mano ban seu kini ki ram hadin habot. Ki shim kini ki ram hendri ya kinong hikai jong ni kim la ban penbiang. Sashi siem ni ai ka ketika mon ka ketika diang ya kan ka jing ki jong kinong hikai na mar ka jing ya ki ka long hakanong rim ka baskem but ni dei ban smutu ro bakane ka sarkar om tang baka thok ka syukur hendrei ka kontre kam jong ka kamla ban penbiang tang ya ki utilization certificate haduk ba 8,000 crore tam ka klamla penbiang yakini ki jing ken jing dia ka bamut ba ka jing du nong kalong jongi ka state nama haba phimla ban penbiang ka jing ken jing dia phimla shu ban le shim pada yak ki gran man le panik ki gran ka budget na benta ka education ro na benta ka puli puthi hauni usnam kala hiar haro kata kala aduna ya ka henriu pu pra kror ban ya nujor ba kisem ki plada tika mamut iu Kabamut ba kisulek man lek ban ong bakin kentiu takapuli putih. Syukran tang da ban lat jing hau
nama haka kampat kapau ba kim patiau kim salia ru bahaba kinong hikai jangi hami sesurok ki khon ki ti jongi kidangi do man kasngi ya kapuli puthi tingi hap ban bu jingkali kan sarkar bat ni ban ayaki ka jubab ka bating e Kakenhu nong ruai na Shillong ke Samasol mentah kakenti kelalong kloy ban penmi ka thup jing ruai ka baar ka ban sedang nadu ka arpu khandai tadi ujeliu hajar arpu ar ka badai ru ka si kha jung du khot jong kakenhun uba bayai ne si syang pliang bra khlat no mentah la arsnem ka jing penmi ka jing ruai mlu kan sei na ki trop jong kakenhun ya ki jing phla ki bandon haki khat wei tli ki jing ruai ki ban sami ka wei hadin ka wei haki hinyau banai ki ban wan haki pathai khubor la jong ani ki social media ka kunhun samasol kala penpa ya ka jing persang ban bu sa kan mau ya ka lariti ka jaj benriu bat ka jing ithiang ka maryang jong ka rilum khasi da ka babu kumni ki rana blum ki im ha ka jing hap jai jong islam ulu o ha ka buram ubaya kendu hasi teng sun bat ki lum jerngam henrei nimla ban penkut no hangta klem karwai ka siau bat ka bam ka di banyale kemen hagi jingker khu bana jrong ya ka jing im ban shngan ka shnong ka thau ngin penmi ya ka jing ang nut umen barim. So that's how it started, and like I said, the album is a collection of 11 songs, and it is very unusual in this day and age to come up with an album of this many songs, because the intention of the people is very the frequency is not as it used to be in terms of attention. They say that you got 3 minutes to pitch it, and to a child you got some 12 seconds, or else you lose it. So the RJs are actually nodding their head because they know exactly what we're talking about. But yes, 11 songs, and these songs will be, the stories of the Khasi Hills and the stories of the hill people and the social nitty-gritty and the engagement, that we actually want to delve in. And they can be sarcastic, they can be full of life, and you will find anger in it, and you will find politics in it perhaps, but good politics. But you also find, fun songs. Through this partnership with the Samasol, we hope that it will provide platform for our communities. Currently, we are working with 100 communities in Meghalaya and 30 communities in Nagaland, especially young people, to showcase the importance of local farming, local livelihood, local wild food and nutrition in the day-to-day life, and that it needs to be sustained. We therefore hope that this video will inspire young people to become beacons of hope for the sustainable future that we want. We hope that also this video will inspire other songwriters to develop songs and lyrics that will promote local food systems like shifting cultivation, bone cultivation, paddy field, and other food systems that we have. Through such songs and videos, we also seek to build the networks with other farmers, not from Meghalaya, but other farmers from the other states. This video will also reflect our close relationship with our nature, and we hope that the indigenous knowledge system will thrive in the future generations. Last but not the least, I take this opportunity to thank once again to Bakit and his band Samasol for always inspiring us through their never-ending beautiful music creations that have always kept our culture and identity at the forefront. Kaseng Ribhoy Youth Development and Social Organization RBYDSO lengba u President uba Arnold Sinclair ula penpau ka jing sngokhia halor ka jing jelai palat ka jing yo wan rung kerthep jong kinong khayi na ki wei pat ki jela ki ba amla ban ithu satya shakishnong ki thau khamtam shakishnong nong kendong kalawan ra ya ka jing ma ka bakrau ya ka imlang ka salang hakishnong ki thau ha ka district
habakran sekilat pathai kubor uba arnor ula ong baka jingyo lat ban wanrung jong ki bril ki baju wan ban khayi ne ki weipat ki jela ki ba amla ithu satya ki ba jurung shaman la kishnong ki thau kala ban wanra ya ka jingma ka ba kraw ya ka imlang ka salang batkani kan khta lani khanglat ru ya ka kam khayi pateng jigi trai ri trai muluk Shushu na kalian kinoyalam kaseng RBYDSO kila kun tujur ki para seng bhalang kinoyalam jong ki dorbar snong jong ki snong bapher haka district bakin pet perman bat husia rekun kini ki breu ki ba amla ban ithu badai ban khangla de ki ban rung shaki snong ki thau bat ban tokit bania bharu ya ki khnang ban light na ki jing sne wi jingma ki ban la ban yo rung haka imlang ka salang ngidon khniat i ban ya pashat shapi menta hakapang ka de bat ka imlang salang chung kari boy ka jung ni kapang ka de na bata ka jungwan boy lani ka jungbun palan kini ki beriu ki banabar hapo gar boy district jungi habedi ka kam business ki kam di jing di hadin bakaseng kalaya kumbaka tu kan ni kala lambat kayo iru ya ka jingbun palat nani ka jingboy palat kini ki beriu ki manabar nani ki bar jela ki beriu ki bang ngimtip ki wanang no ki dei kum no ki dei ki ei ki rong haman lagi shno ki rong haman lagi kendong shrot jong kendong riboy ki jong ni kini kilik terwa ya ki mar ki mata ki jingdi jong ki lembah ki kali lembah ki pigo dan kalian kaseng hadin bakala budin bakala kala yai kami ya kene kala baka jingwan jong kini ki breu kadon ka jingta nam ta ka lawe jong kari ba ka jibendreu kadon ka jingta ro ya ka business lani ka kam khai paten jong ki trai snong jong ki trai muluk namar la kap shor na ni ki breu ko nombar bat ka jingkli kami hangne kai ka jing skia jong ka longba hato kini ki breu ki bawandi jingdi ki bakit lengba daki kali ki jongki ki donem ki kot kisla bat ngatharai em kim don ki kot kisla ki babiang kim dai ki babien bandrong ki snong ki thau badlong ki nong mama ki nong le pen poi mar ki nong le di mar ki snong ki thau ki don kam ya ki kot kisla ki babiang ki don kam ya ki jing tho ki jing tar ki babiang lengba ki bor jong aji bade pe yakne khamdam na district council haka jugo por kalong ru ka jingma nam ta kishnong ki thau ki jungni ka prathei ka ko ne ka prathei ka bangim la bante yo le se ki tu jing sliu kirung lomba jong tu bri mano mala bante bekta udai ubri bom judan meno ro apo Meghalaya jung ngim dak theo ngim dak kren than e ya ki briu ki bala adon lu pahang ne ki bala adon ka yeng sem ki di traisnong jungi handa ngi kren ki tu ki banangwan thamai ki tu ki nong di jing di ki bawan thamai leng bagi kali ki jung ki ken ngi kren na pata ki jung ki tu nang no ki ne ki yo ka bor yo le se ki don ka bor ko bagi yo nang no ngim tip ya ngim ko ban kan tho ya no ru handrei ka e ka bangi kwa ka longba nagalang jungi ka sang ngim kwa ba kini ki bru ki bob itu bakin wan rong ha kisnong ki thau jungi bakin wan long ko ginong di jingdi ko bagala keren menne ka jingta he ka de ka jingta namata ka yo ka hat jong kisnong ki jungi ki wan kali ki di hadu shikilo phan ar kilo piaro ki di kitu kisnong jungi kila ban le gru business hendai kini kila sedang bonok kapshor teka e ka bang singol ngok ka longba kine ki bri ki ju ki bri ki le haman la ki kendong kan shron haman la kisnong ki thau ka jungi wan nadu nanong po hadu ha sning shadu bhoir bongru kine ki le ki shadon ni shajoi ni shajala be kine ki bri bat mano pun seluruh ki hendai ngim tip hadu menta teka e ka bang don ka jung tumu kalong ka jing kan tu hi kalong ba kinong elam shnong ki dorbar shnong ki dei berlong adkar hakaban syaba bakine ki briu kendrong ha shnong ki thagu chungki khanang bakan nom kata ya kalawe ki kon ki khanong kata ya ka
ya ka yau ka hat apo snong pot thau ke jongki lada kine ki wan ka shor menta yo orse kan kata ya ka yau ka hat ka piang ja jongki kan kata apo snong pot thau ki dukan bari apo snong ki ladu bandi kini ki lawan bandi ki mar ke jongki men kan isi sin lai ngilam bro ba wat hadu ki dawai bro ladon ba persang berwandi hadu ki dawai da ka jing sau khia hapo ka bensin nang ni syakmat ngin persang ban bodin dia kini ku biriu ki ba wanrung ha kisnong ki thau ki ba wandi ya ki jingdi ki jongki leng ba ki kali ki jongki ngin persang ban bodin la kini ki yo borna e ban rung hapo snong pot thau la kini ki yo borna e ban wandi ya ki jingdi ki jongki hapo kare boy district ki jongni yo le se don ki wei ki ba bak ob ki ru ngim tip ekta ngim keno ekta henry ka e ga mangi kwa kalong ba ngi kentu ya baro ki nong sanchar ki nong yalam seng belang ki nong yalam snong ba kinda ya pet atkar bhai kini ki brio lada don uno uba wan bandrung wan di jingdi uba ngimla ban itu ngide ban bat u sendon ban kali ban toki dia ulau dei nang no wan nang no ka parthai ka bang yo se kakta yo se lomba jung u yo kan rong ka drox yo kan rong kino ki jing sniu ngimla ban tip te ka badon kam e ka lomba nakaliang jungi kiba pej bakmi nam ta ka imlang sa lang ngin haban pej perman ba ya kibriu shwa bakin rung po snong po thau ki jongi ban nginom ailat ya ki bakin rung ai ba ka jing ya trilang ka jing ya don lang baro nadu kinong ki kapsnong ki dor bar snong kisang malang baro khoj kan long ka jing jom kan long ka jing toy na panta ka jaj bandriu ko jongi khamtam ya ka boy district kabdang don kam e ya ka jing kyu hakiliang baro khoj kata ka di kajing kwa kajungi nakaliang jong kaseng ba nakaliang kaseng hi kamdon gano kajing bisni kamdon gano kata kajing kwa arha hanai ka ka bangi ka di kajing ma na pata kari ba kajing riu na kata kadang ni seu khia lor kajing wan boy kini ki khar ki ba nangno ba wan chisngi kumanong no mentangi la persang na baro isang blangi persang bani ki ya ka IMP ngila persang banyo ya kata an bani da ri ke ban riu hanri la dangi sha ya no briu badang shuwan mentan ngine sha yo le se kajing ki kan nomor long te ban penurlong ya kajing ki ro ngidon kami kajing kersan iwe pe iwe ban banginom nginda pej perman bha ya kajing rung kajing ni ki bar jelah hapo kari ba kajing ban riu kajing ni te nga kentu khaddu kharwai e ya baro khot bangin ya pej perman bangin ya khmi banya bha ya kini ki ik ibro khnang ba kanom ja hadin habut ya ki khon ki ksiu ki jongni ki para persa ki jongni ki shnong ki thau ki jongni ba nakal yang kaseng hi nang ne shakamat kan yai budin ya kini ki briu bat kan bat ki kan kali ki nang no ki yorung kumno ki yo ban yat kalu Ka Don Bosco Youth Center kawan ra shapi ya ka computer course bakar pang man lagas ki sanjai nadu ka por khandai pije adu khar RPG ka jing mu jong ka ne ka course bakar pang ka long ban ailat e do ki khna bamyo wan she ki course balong ha ki sni poya khamtam ki to ki bala trei batrei kam sarkar ki khna don school man lagas ni poya bat ki to ki khna ki batrei ha ki sni poya ale wan penang komputer bat yo ya ke certificate tang hapo arnai
ki baro shaka thup khubor jongi kedon Bosco Media Network. Kimat ki pakongsan mentaka singi kilong. Yu kejat u Abhishek Banerjee Shillong. Dan sedang siu by penek klau ke Sorkar Jela. Sedang jurip jaka ban penyat lengba ya upai gas na Assam Tripura. Ban ai buram ke School St. Anthony siki samla ki balajab baha hak exam embos. Bat mentai ni apaj ki khub ki ba company. Unang baar ke kerdan hadian ka Mamata Banerjee u Abhishek Banerjee General Secretary jangka All India Trinamool Congress AITC ulawan poi haslong banyak kendo ban mat phang ki kampen yar ya kani kaseng bat kinong alam rangba jangka hani ha Meghalaya ki ba kunthop yu Dr. Mukul Sangma barba Charles Pengrop lapadiang burom yu Abhishek Banerjee da ki record jangka ni kaseng ki bala mi khmat iki rangba kilong kumi bat ki samla shenrang bat kenthei katu katni teli ki surak hakidong ka sor Shillong kila kawe baro shilenger lenti da kila ma kaseng AITC ka jingelang hapedeng kinong alam rangba ka AITC ka long ha State Central Library kala rai ban tur shakhmat hagin ki benai ban wan ban penrung dekhot ha baro ki constituency jong kani ka jela ka jingthmu bakongsan ka AITC ka long ban wanra ya ka jingkela ha baro ki district ka Than Lammingi kari India. Stayed in charge, Dr. Manas Ranjan Bhunia, a leader of the opposition, Dr. Mukul Sangma, to this August gathering. We are immensely encouraged today with the presence of our honorable members of the legislative assemblies, the honorable members of the district councils, district presidents, coordinators, conveners, block committee members, our members from the Mahila Congress, the Trinamool Youth Congress, members of the Students' Wing, and all our beloved party workers. Although elections are 6 months apart, but come what may, we have the people's love and affection. And in democracy, people say the last word, not the ruler. So the kind of love and affection that we have experienced in today's meeting, I am overjoyed with your love and support. Ka Deputy Commissioner East Khasi Hills, ka Kong Isa Wandaralu, ha ka jingelang pakerpang ha office trekam jongka, ka penbena baka sorkar kan sa sedang ban siu by penek klau syaki beriu shimet, ki kenhun bat kisnong ki bala IT ya ki jaka, ki lum ki them, ban penek pensa ya ki dieng ki sit, ki klau ki betap, na kebenta live post nam lenter. Haka khatlai terik mentau benai, menteri rangba u konrat ke sangma, ula plepat ba ya ka skim batamai bala jer kerteng, payment for ecosystem services lani ka PES. Ka sorkar kan siu prahajar tengka shi hektar na kebenta sansnem. Hadian kata, kan siu san hajar tengka shisnem shi hektar ye ki jaka balong klau ki bala register bat ka forest department bat ar hajar tengka shi hektar ye ki lau kentang lau adong ki klau badon ki jingking jri ki klau ba kenrei ki merat ki mereng ki trai jaka ki bampat register bat ka forest department ki la ban le no khnang bakin yo ye kini ki jingmentoy leng ba ka PES ka jingthmu ba kongsan jong ka PES kalong ban penne ye ki klau ki petam ki ding ki sit ki sentiu ki skut bat ki merat ki mereng hasla jaka me mariang na ka benta ka jingmentoy ki long dien mandien kani ka jing bei pisa jaka sorkar kalong ban yarap ki trai jaka ban penne ya ka klau hakinong kenti jongki ki trai jaka hakisnong khaput berka Assam ki badan Hathamri Bhoi district ki bakun thup ya rong hilik Kongwing Than Umdan Shadu Maubri kila Ojo Deputy Commissioner Nongpo halor ka jingwan jurip bat bodak hi jaka ka company Indra Dhanush Gas Grid Limited IGGL ban penya je pipe ring gas na Assam sha Tripura lengba kisnong bat ki jaka ki bahab Hari Bhoi district West Janta Hills bat East Janta Hills penban haka jingalang bat ki trai jaka kabala long haka arpu prata de ujeliu udisi ulami jendat na kata ka jingakren klem da sngap hadu bakut ya ki jing o ji trai jaka ulapha da u additional DC bara borlang kharbi kheu banyakran halor kani kakam kaba klempoi shei ru ka jingalang kala pulom haka baki trai jaka kiloong bakin omsha ya ka IGGL ban pruidak haki jaka jongki
La senran ki trai jaka da Ribhoy Youth Development and Social Organization haka jingalam uba Arnold Sinclair President ban yara bi ki trai jaka ban pensha yaki jing e jengki hakmat udisi. Kali ke chungki. Te kat kum ka jing yo jing tip ke junga haka por bangalong rumba snong. Te shwa ban survey ila pha ka we ka chithi ba in don rengkat bat ki. Te ha ka to ka singi ngala lik pen i ha gitu ki kita ki pentor lan ki per ki ba ki kerteng chung kita ki try jaka te ha ka sin ka baar ba ki wan survey ngalaong ya isar pi kan dia te ha to ka long masar ba pi pentip tang yang henre nga klem la ban pentip ya gitu ki try jaka ha to ki sha hi nga keli ya ki te ong penban yang ba katangin pensiu ya kador iong kumta katangin pensiu ya kador bat kumbaong meneru ngala ya keren ngala ya thu ba hadin katokat ne singi bang ya kendu biang ya iba ngakeli te katno sar ba ya kata ka dor ka ba kin ai kata ka company ngakeli te mei iong ba ya kata tingim patla benrai na maringhap kelishwa na po revenue banang bentak itu kijing tung kijing tep ngihap ban kelishwa na po horticulture but agriculture iong kumta te haga jinsha shwa ban tre ja ketika ka pipeline kane ka teka company lade ban pendep shwa ya baro ki kijing don kam lade ban pensung thu shua yangi ki try jaka Karum kami jengki kali na krum ka surok Ramau Hathan Sunapur kadang yat suki jai na kadaw bakawe ketrok kala sakut bat snew hapdeng surok ki pulit na kyang outpost kilaya le kat bala ban penyat bed ya kalet kawan jengki kali hakani ka jaka ki bor pulit ka East Janta Hills kila kerpa di kinongnya kali banum tenru rak henrei ban yat don akor halakapang bat kapali ka St. Anthony's High Secondary School Shillong mentakasngi ka arpo khandai tarik ujeleu kala penkup burami ki khna ki bayo bat ya karang ba shakmat haka SSLC bat HSSLC exam hajar arpo bala penbana dangshen da ka Meghalaya Board of School Education embos kumban shupen kan mau ka St. Anthony's High Secondary School kala yo ban se khat henriungut ki khna ki ba bat ikini ki kerdan hakini ki artli ki exam haka SSLC saungut kata haka 2nd, 16th, 18th but 19th rank. Haka HSSLC art stream laingut kila yo bat haka kerdan 3rd, 4th but 8th rank. Haka commerce stream henriungut kata 1st, 4th, 5th, 8th but arngut haka kerdan bashipho. Haka science stream laingut kata haka 5th, 7th but 8th rank. Lapen ku burami kini ki khna ada principal ka school Reverend Father Anthony Kargongor bada vice principal ka school Reverend Father Anthony Walang haka jeng don lang bat jing sakhi ki kimi ki kpa jong kini ki khna ki nong hikai bat ki khna jong ka te ka school lapen song shet shu ekani ka sngi la ki jing shat bat ki jing roi na ki khna ka te ka school haba ajing kran de ki ka tu ka ningut ki balayo bat yakini ki kerdan kila yaro ek jing tre shitom bat jing IT lade jong ki nong hikai kila ajing mud iki para khna bagi de ban long ki ba minot batre shitam bat bandan kamon baskem bat ban shania ha uble ban yo khet yeki so ka jing job ha ka jing im Parents and my fellow Antonians, first of all I would like to thank God the Almighty who had blessed me such that I can stand here before you today. I would like to thank the school for organizing this beautiful program. My gratitude goes to all the teachers who have taught, guided and motivated me in my journey here in St. Anthony's High Secondary School. Special thanks goes to the teachers who have taught me in class 10. Friends, we all are youngsters now. And at this age, we may be carried away by certain emotions and thoughts which might lead us
to the wrong way and also distract us from our goals and studies. But during this tough phase, we are not to get distracted, and we always have to work hard and be dedicated towards our goal. And we are not to forget the hard work of our teachers and our parents. Pada kitu ki kubor ngilapoi syagabakun, tar hadu bangin daya syambiang kublai shibun. Ka Don Bosco Youth Center, kawan ra syapi ya ka computer course bakar pang man lagas ki sanjain. Nadu ka por khandai PJ, hadu kan RPG. Kajin mu jong ka le ka course bakar pang kalong, ban ailat egido ki khna bamyo wan sheki course balong ha ki sngi poya. Khamtam kito ki bala trei. Ki batrei kam sarkar ki khna don school man lagas sngi poya, bat kito ki khna ki batrei ha ki sngi poya. Ale wan penang komputer bat yo ek certificate tang hapo arbanai. Ka Deputy Commissioner East Khasi Hills ka Kong Isa Wandalalu ha ka jingalang bakerpang ha office trekam jongka ka penbena baka sorkar kan sa sedang bansiu bai penne klau shaki briu shimen ki kenhun bat kisnong ki ba IT ya ki jaka ki luom ki them ban penne pensa ya ki ding ki se ki klau ki betam naga benta lai post nam denter. Haka khatlai tarik mentau benai menteri rangba ukon rat ke sangma ula plipat ba ekaski bathmai balajer kerteng Payment for Ecosystem Services PES. Ka sorkar kan seu per hajar tengka shi hektar na kabenta sansnem. Hadien kata kan seu san hajar tengka shi snem shi hektar ya ki jaka balong klau ki bala register bat ka forest department bat 8,000 tengka shi hektar ya ki lau kentang lau adong ki klau badon ki jingking jeri, ki klau bakkenrei ki merat ki mereng. Ki trai jaka ki bampat register bat ka forest department, ki la ban le no khnang ba kin yo ki ni ki jing mentoy leng ba ka pes. Ka jing temu ba kongsan jaka pes, ka long ban penne ki klau ki batam, ki ding ki set, ki sentiu ki skut, bat ki merat ki mereng, hasla jaka mei maryang, naga benta ka jing mentoy ki long din mandin. Kani ka jingbei pisa jang ka sorkar kalong ban yarap iki trai jaka ban penne eka klau hakinong kenti jongki. Hakasian ke Ningkong rakhe ka balang Catholic snong mau ka jam ya kasni buram upalus bakhut ubadai unong yada jo ka balang hakane ka snong. Kabalang Catholic mau kajam kabahap hapok ka jingpet jingkmi jaka Blessed Sacrament Church Latlingkot Parish kala rakhe menta kasngi ka arpo khandai tarik ujilio ya kasngi buram jang Paulus bakhut baru Petrus bakhut wat hapdeng ka jingpenthut jang ka Maryang bat ka jingjur jang uslap layo ban sedang ka program da ka ba penher ya ka lama jang ka balang snong kabala ai nam hapok ka jingyada jang uriu khut Paulus apostol bar ka jingrwai anthem nakipa riunget layo sngoru eka khana lengkot na irang ba balang syapang ka jing em jung Paulus bala penbu da ka mas bakhut da upada rangba Reverend Father Edward Sten ubalong uparish priest jang kalat lengkot hakani ka sni kraw la pen baptist thmai ru eki shphongur kinong persang ki badai na kanihi ka snong layo ru ban ai ki jing ai sngo bhar ka seng samla Catholic mau ka jam cheki lajur ki bala de priang don burom eka sakrament kentiu kurim bat board seki program bapher na ki samla kilong kumi bat ki heparit ban kertiang din syaka menor ka balang Catholic kalawan yu kejat ningkong hakani ka snong dei hadin saw lani sansnem bala sedang ya ka Resurrection Church Penursla Parish bat hadin bala pen kelano ya upur usam jaka Penursla ka balang mau kajam kala hab no shalat lengkot Parish bat dei ka por ba Most Reverend Victor Lengdo udang long uparish priest jang kalat lengkot layo bantai ya ka yeng mani ka bala ainam ho Paulus bakhut hakasnam khat khandai spa khandai phulai menta kani ka balang snong kala roi sha lai phou tli ki yeng kristan na ki nyopu san tli ki yeng ki badon hakasnong la penkut ya kani ka sni buram da ki kentien sneng kentien ken pham na I parish priest bari catechist jang ka sub district mau ka jam thank you
kebenengkong katne pilasin tu wala ada kadai kesin kebenengkong katne pilale lacem srem le dengan ong uslap ro usarang namar bele ha Tapi berapa? Suram niki ini kepuan dengan ini jing air subak berit kejungi. Oh banyak nama hiang jadi, oh atau simlang hakateng jauh pakut jauh himo, sim jing air padan. Berkuai kayu kesem jepiru, kepulong kayu kesem jepi, kaying kum kejung Abraham, Isa kujukop, ha kaba ubeleu seilan nanti jepi, ha da lema. Ka United Democratic Party hakasni balang kala priang burom ya UMLA barim ka Soyong ubadeiru menteri barim katanat kampo ye ka jela uba HDR lendo hakajing sakhilang deki hajar mut ki padba kumban shupai din khandiat uba HDR lendo ulami no na kongres kaba udan baro shikatta kumu UMLA pat kumu menteri ka sarkar jela ya uba HDR hakani kasni la priang burom da presiden ka UDP badeiru ulam phang ka yindor bar thauan ka jela ba met ba lendo Rengkat kajingan dandang General Secretary ke parti Dr. Jamino Mautho nalor ki MLA bat MDC jang ke parti. Kaying kabla sensyar Shwaban wan ka politics Shwaban wan ka jela ka state ka jungi hakabagi porman shwa kidang don tangki hima Bersensyar bagi lengdok kisil, bakayeng kejungi, kata karena kayeng jung karena sensyar. Baka juang boro-boro, bakayeng kejungi kalau kayeng dengan sensyar, bat lada, diotnya kaksi kejungi, kasnam, kantut kasnam jung dengan sensyar. Dah ada kesini aku aban yaku epi. Bandi yo i api hagapa sipor kalau buka trailer hagapa persai juga ulai ya kat batna katu kat ni por hari raja no lailing apa pi berkoi boleh bahe gim isu yo bawa pupi bakot persai jumpi ngong compare kapor kan sepoi bat mentah kata geski coba pipi lagi beli osong benar bola aja kira nanti terbentah kapot lang si para kado juga bursa juga sensyar bagi kodi di upapuk para kado juga bagi kodi di meido memori pat upun juga Nathaniel rumah warna ini yoi buat kunjung ikpa jam sunsyar babaro hangne video pan saki baka pertega saki babangi kum kaye nilai tendi gawe bat nginyeg nak kabenta jam pi paipa kum bagi julang mensua lada kasyon bat juang lut berbor arajar kat sangkan riu kan nyo imahe kadai uti bak kamlam jungi nama isu yang kumbaye ilo yang tose wano sekapati kongres sisi perkalas udah Nrei kaji punya aja pada jorong kamsa ina.
Kamsa yang dalilelu Bang Andi nakapati hidupi. Maya kalau hang ni nakajikmen kemensian. Bang Ayolan ban pediang epi kumu presiden juga parti. Bat kumu pijuang yang kenom. Nado mentah ngal anda penskam no kenom bah. Nama gilai dong nak kecukusan. Kublai sibuan yang kasar kel topi yang ni. Bakilai penwandur. Bakilai menjur. Ban pediang Yai Mahedon Bandung Sekapati. Kalong ke eke besmusi baki nong hikai sa shisien ki hami madan bandawa yala ka hok mangina katur pat naka workers power ni ai ka jing krishan ki nong hikai namar ba kalong ke eke ba iklam akor bat ka bala khlam ran shisha ba ka sarkar hakatu kusin baki yakhi kala kular yakhi ba hapo lightly ki cabinet meeting kin resolve na kin penbiang no ikta ki jing dawa ki nong hikai Kim don syuk karan karam ban thok yakin no hikai. But namar baki hampak la ban pen urlong ya kani ka jingkular. Sa sisien kinong hikai om tang baki lek ban shong men sngi hang the ki hap shong men met ru nang ban pen pe phang ya ka sarkar. Halor kini ki jing dawa jong ki bada don nong rim shisha. Kalong ka eke pas ngsi. Bahakan ni ka jela jong ni metangi la sam post nem bayo ka jela la jong. Hendrai pindah pet hakal yang kekoi kakya, hal yang kapuli putih ke umbang undi, syat dong. Dangsian ketuka report PGI on education ke penbiang dah kaniti ayu. Kakedau pamangi hamai kalayang idon syatrai. But kiwe nak kejing tahu ketuka report nak kai pot. Kalong ba kabit ke biang ni kejing kejakat rikam jong kinong hikai. Kabamut baka tulap baki yo hato ka biang ne namar baki biang kinong hikai kapuli putih hakani ke jelaru kampoi se kadang ya satodong om tang baka thok ka syukur kanika sarkari ki nong hikai kamla ban bat tang ya katin baka ai ki ro bakin penbit penbiang hapo kini kilai teli ki kabinet meeting ndrei kaju kadau baki ai ro baki mlak ban penbiang ya katakan living wage jong kinong hikai kare ka hok ka jong ki bikin yo katar ki ong si ong mangim dan pisah kinut ban ong dan pisah haba man la ka sni pa de ki alik penserwa lo ka pisah jong nga jong piu pa ba ban ya thiet ki kali rem ban ni sna ki building ki bator ban ya let sang perthai ban ya wan lam ki consultants nang ni nang tai Hendra ya kinong hikai, kiba penhek pensan yang ya pi, kiba pet ya kabha kamyat ki kon jong jong pi, kim perwa bat kim persangruk ban wat ya kata kapisah, ban penbit penbiang ya kejing seu jong ki. Nalor kata pak de, kade ka juk ka sarkar. Kaba shim ram, ADB loan, World Bank loan. Mano ban seu kini ki ram hadin habot. Ki shim kini ki ram hendra ya kinong hikai jong ki mlak ban penbiang. Sashi sien ni ai ka ketika mon ka ketika diang ya kan ka jing ki jong kinong hikai na mar ka jing ya ki ka long hakanong rim ka bas kem but ni dei ban smutu ro bakane ka sarkar om tang baka thok ka syukur hendrei ka kontre kam jong ka kamla ban penbiang tang ya ki utilization certificate hadu ba 8,000 crore tam ka klamla penbiang yakini kijing kenjing dia kabamut ba kajing du nong kalong jongi ka state nama haba pimla ban penbiang kajing kenjing dia pimla asyu ban let shim pada yak tiki gran man let panik tiki gran ka budget na benta ka education ro na benta ka puli putih hauni usnam kala hiar haro kata kala aduna ya ka henriu pu pra crore ban ya nujor ba kisem ki bladap tika mamut iyu kabamut ba kisulek man ban ong bakin keu takapuli putih syukran tang da ban lat jing hau
nama haka kampat kapau ba kim patiao kim salia ru bahaba kinong hikai jongi hami sesurok ki khon ki ti jongi kidang do man kasngi ya kapuli puthi tingi hap ban bu jingkali kan sarkar bat ni de ban aya ki ka jubab ka bating e Kakenhu nong ruai na Shillong ke Samasol mentah kakenti kelalong kloy ban penmi ka thup jing ruai ka baar ka ban sedang nadu ka arpu khandai tadi ujeliu ar hajar arpu ar ka badai ru ka si kha jung du khot jong kakenhun uba bayai ne si shangpliang bra khlat no mentah la arsnem ka jing penmi ka jing ruai mlu kan sei na ki trop jong kakenhun ya ki jing phla ki bandon haki khat wei tli ki jing ruai ki ban sami ka wei hadin ka wei haki hinyau bana ki ban wan haki pathai khubor la jong ani ki social media ka kunhun samasol kala penpa ya ka jing persang ban bu sa kan mau ya ka lariti ka jat benriu bat ka jing ithiang ka maryang jong ka rilum khasi da ka babu kumni ki rana blum ki im ha ka jing hap jai jong islam ulu o ha ka buram ubaya kendu hasi teng sun bat ki lum jerngam henrei nimla ban penkut no hangta klem karwai ka siau bat ka bam ka di ban ya le kemen hagi jingker khu ba najrong ya ka jing im ban shngan ka shnong ka thau ngin penmi ya ka jing ang nut umen barim. So that's how it started. And like I said, the album is a collection of 11 songs. And it is very unusual in this day and age to come up with an album of this many songs, because the intention of the people is very, very, the frequency is not as it used to be in terms of attention. They say that you got 3 minutes to pitch it, and to a child you got some 12 seconds, or else you lose it. So the RJs are actually nodding their head because they know exactly what we're talking about. But yes, 11 songs, and these songs will be, the stories of the Khasi Hills and the stories of the hill people and the social nitty-gritty and the engagement, that we actually want to delve in. And they can be sarcastic, they can be full of life, and you will find anger in it, and you will find politics in it perhaps, but good politics. But you also find, fun songs. Through this partnership with the Samsol, we hope that it will provide platform for our communities. Currently, we are working with 100 communities in Meghalaya and 30 communities in Nagaland, especially young people, to showcase the importance of local farming, local livelihood, local wild food and nutrition in the day-to-day life, and that it needs to be sustained. We therefore hope that this video will inspire young people to become beacons of hope for the sustainable future that we want. We hope that also this video will inspire other songwriters to develop songs and lyrics that will promote local food systems like shifting cultivation, bone cultivation, paddy field, and other food systems that we have. Through such songs and videos, we also seek to build the networks with other farmers, not from Meghalaya, but other farmers from the other states. This video will also reflect our close relationship with our nature, and we hope that the indigenous knowledge system will thrive in the future generations. Last but not the least, I take this opportunity to thank once again to Bakit and his band Somersault for always inspiring us through their never-ending beautiful music creations that have always kept our culture and identity at the forefront. Kaseng Riboy Youth Development and Social Organization RBYDSO lengbau President uba Arnold Sinclair ula penpau ka jing sngokhia halor ka jing jelai palat ka jing yo wan rung kerthep jong kinong khayi na ki wei pat ki jela ki ba amla ban ithu satya shakishnong ki thau khamtam shakishnong nong kendong kalawan ra ya ka jing ma ka bakrau ya ka imlang ka salang hakishnong ki thau ha ka district
habakran sekilat pathai kubor uba arnor ulaong baka jingyo lat ban wanrung jong ki bril ki baju wan ban khayi ne ki weibat ki jela ki ba amla ithu satya ki ba jurung shaman la kishnong ki thau kala ban wanra ya ka jingma ka ba kraw ya ka imlang ka salang batkani kan kata lani khanglat ru ya ka kam khayi pateng jong ki trai muluk Shushu na kalian kinoyalam kaseng RBY DSO kila kun tujur ki para seng bhalang kinoyalam jong ki dorbar snong jong ki snong baper haka distrik bakin pet perman bat husia rekum kini ki breu ki ba amla ban ithu badai ban khangla de ki ban rung shaki snong ki thau bat ban tokit penia bharu ya ki khnang ban lait na ki jing sne wi jingma ki ban la ban yo rung haka imlang ka salang ngidon khniat i ban ya pashat shapi menta hakapang ka bay bat ka imlang salang chung kari boy ka jung ni kapang ka day na bata ka jungwan boy lani ka jungbun palan kini ki beriu ki banabar hapo ka boy district jungi habidi ka kam business ki kam di jing di hadin bakaseng kalayat kumbaka tu kan ni kala lambat kayo iru ya ka jingbun palat nani ka jingboy palat kini ki beriu ki manabar nani ki bar jela ki beriu ki bang ngimtip ki wanang no ki dei kum no ki dei ki ei ki rong haman lagi shno ki rong haman lagi kena ya ki mar ki mata ki jingdi jungki lengba ki kali lengba ki pigo dan kalian kaseng hadin bakala budin bakala kala yai kami ya kene kala baka jingwan jong kini kibreu kadon ka jingta nam ta ka lawe jong kari ba ka jibendreu kadon ka jingta ro ya ka business lani ka kam khai paten jong ki trai snong jong ki trai mulo namar la kap shor na ni kibreu ka nambar bat ka jingkeli kami hangne kai ka jing skya jong ka longba hato kini kibreu ki bawan di jingdi ki bakit lengba daki kali ki jungki ki donem ki kot kisla bat ngatharai em kim don ki kot kisla ki babiang kim dai ki babien bandrong ki snong ki thau bandlong ki nong mama ki nong le pen poi mar ki nong le di mar ki snong ki thau ki don kam ya ki kot kisla ki babiang ki don kam ya ki jingtho ki jingtar ki babiang lengba ki bor jong aji bade pe jane khamdam na district council haka jugo por kalong ru ka jingma nam ta kisno gi thau gi jungni ka prathei ka ko ne ka prathei ka bangim la bante yo le se kitu gi jing snu kirung longba jong tu bri mano mala bante bekta udai ubri bom judon meno ro apo Meghalaya jung ngim dak theo ngim dak kren than e ya kibriu ki bala adon lu pahang ne ki bala adon ka yeng sem ki di traisnong jungi handa gi kren ki tu ki banangwan thamai ki tu ki nong di jing di ki bawan thamai leng bagi kali ki jung ki ken ngi kren na pata ki jung ki tu nang no ki ne ki yo ka bor yo le se don ka bor ka bagi yo nang no ngam ngim tip ya ta ngim kwa ban kan tho ya no ru handrei ka e ka bangi kwa ka long ba nagalang jungi ka sang ngim kwa ba kini ki bru ki bob itu bakin wan rong ha kisnong ki thau jungi bakin wan long ko ginong di jingdi ko bagala keren menne ka jingta he ka de ka jingta namata ka yo ka hat jong kisnong ki jungi ki wan kali ki di hadu shikilo phan ar kilo piaro ki di kitu kisnong jungi kila ban le gru business henry kini kila sedang bonok kapshor teka e ka bang singol ngok ka longba kine kibri kiju kibri kile haman lagi kendong kan shron haman lagi kisnong ki thau jungi wan nadu nanong po hadu ha sling shadu bhoir bongru kine kile kisha don ngisha yoi ngisha labe kine kibri bat mano pun seluruh ki henry ngim tip hadu menta teka e ka bang don ka jung tumu kalong ka jingken tu hi kalong ba kinong elam shnong ki dorbar shnong ki dei berlong adkar hakaban syaba bakine ki briu kenrong ha shnong ki thagu jungki khanang bakan nom kata ya kalawe ki kon ki khanong kata ya ka yeu ka hat apo shnong po thagu jungki ladakine ki wan kap shor menta
Yo se kan kata ya kayo kahat. Kapiang ja jumpi kan kata. Hapo snong po tau kidukan bari hapo snong kiladu bandi. Kini kilawan bandi gimar ke jumpi. Men kan sisin lay ngilap bro. Ba wat hadu ki dawai. Ru ladon ba persang berwandi. Hadu ki dawai. Da ka jeng sau khia hapo ka bensin. Nang ni syakmat ngin persang ban bodin. Dia kini ku biriu. Ki ba wanrung hak snong ki tau. Ki ba wandi ya ki jengdi ki jongki leng ba ki kali ki jongki. Ngin persang ban bodin la kini ki yo borna ban rung hapo snong po tau. La kini ki yo borna ban wandi ya ki jengdi ki jongki. Hapo kare boy district ki jongki. Yo le se don ki wei ki ba bak ob ki ru ngim tip ek tang ngim keno ek ta henry. Ka e gamang ki kwa kalong ba ngi kentu ya baro ki nong sanchar ki nong yalam seng belang ki nong yalam snong ba kinda ya pet atkar bhai kini ki bru lada don uno uba wan bandrung wan di jengdi uba ngimla ban itu ngide ban bat u sendon ban kali ban toki dia ulau dei nang no wan nang no ka parthai ka bum yo se kakta yo se long ba jung u yo kan rong kan rocks yo kan rong kino ki jing snew ngimla ban tip te ka don kam e ka long ba nakaliang jungi ki ba pej ba kami nam ta ka imlang sa lang ngin haban pej perman ba ya ki briu shwa bakin rung po snong po thau ki jungi ba nginom ailat ya ki bakin rung ai ba ka jing ya trilang ka jing ya don lang baro ki nadu ki nok ki kap snong ki dor bar snong ki sang balang baro khoi kan long ka jing jom kan long ka jing toy na panta ka jaj ban riu ko jungi kham tam ya ka boy district kabdang don kam e ya ka jing kyu hakiliang baro khoi kata ka di ka jing kwa ka jungi na kaliang jong ka seng ba na kaliang ka seng hi kam don gano ka jing bisni kam don gano hanai ka ka bangi ka di ka jing ma na pata ka ri ba ka jong ri na kata ka daw ngi seu khia lor ka jing wan boy kini ki khar ki ba nang no ba wan chisngi kumanong no mentangi la persang na baro isang blangi persang bani ki ya ka IMP ngila persang banyo ya ka ai bani da ri ka jai ban riu hanri la dangi sha ya no briu badang shu wan mentan ngine sha yo le se ka jing ki ka nomor long te ban penur long ya ka jing ki ro ngi don kam ya jing kershan iwe pe iwe ban banginom nginda pej perman bahaya ke jingrung ke jungni ki bar jelah hapo kari ba ke ban riu ke jungi te nga kentu khaddu khatwai ya baro khot bangin ya pej perman bangin ya khmi banya bha ya kini ki ik baro khnang ba kanom ja hadin habot ya ki khon ki siu ki jungi ki para persa ki jungi ki shnong ki thau ki jungi ba nagal yang kaseng hi nang ne shakamat kan yai budin ya kini ki briu bat kan bat eki kan kali eki nang no ki yorung kum no ki yo banyat kelu Ka Don Bosco Youth Center kawan ra shapi ya ka computer course bakar pang man lagas ki sanjain nadu ka por khandai bije hadu khan arbije kajin mu jong ka course bakar pang kalong ban ailat ekido ki khna bamyo wan she ki course balong ha ki singi poya khamtam kito ki bala trei batrei kam sarkar ki khna don school man lagas singi poya bat kito ki khna ki batrei ha ki singi poya ale wan penang komputer ban yo ya certificate tang hapo arbanai